Ngin pulih nak kitab Daniel kalau nong ke banyau kad khot ke bakat lai bat ke bakat sao ka kitab jong Daniel kalau nong ke bakat lai bat ke bakat sao kiktin ke ba ong kumne ngalo yo i hakiti tu pau menmit bat hakmi lawan way dakil obneng kum ukun ubreu bat lawan syauta bana mandai kulong bat kilawalam yau hajan jong u bat ula u kajing sensar bat kaburam bat kahima bat ke kinjaban reu baro ki jaj ban reu bat kiktin kin syakri yau ka jing sensar yau kalong ka jing sensar bom jukut bat onnom duno bat bannom duno ka jing sensar yau ka bannom duno bat ka hima yau ka bannom penjotno yaka kani kalong ka jiyo i jong Daniel kum gaji tu pau u Daniel ulong way na ki briu ki jong blay u badon gajing ai ga bakerpang ban itu pau lani wat ban batai ya gajing pos new jong ki way kata gade gajing im jong Daniel kani gajing pen pau jong u blay how Daniel kalong ka mayan kata-kata yo i balapan pau ya u hakapor kaji itu pau ju u hakapor menbit kade kapor ka bau yo thia msam laong hang ne bau yo thia tang baka bu ka julang barabor baki breu ki ba yo itu pau de kapor ba yo thia ki kabrip ngangan kum ba yo thia lakam de ka yo thia yo i ya kata ka jingmayan ka bakrau ka bau blay ulapan i u Daniel hagan ga por ule yo i ga jitu pau ka ba plasibone balawan ul o nabneng u bahyar bat how ta ul o ule yo i kom ukon jong ubreu kata ka de ga jingmayan ban sakha yo Jesus shagan ga parthai ulio i baulawan kum ukun ubriu ulang utau balawan kum ukun ubriu udei banaman dai kulong kuma samdon kuma hangni nga subeteng mo kulong kuma karukom khot ukasi sin long naman dai kulong kuma mo sai ong kumta ka kantin keno jong kasi naman dai kulong kuma Teka nega ji tu pau jong Daniel. Lapan iha u yau tau konu breu wawan hakil o. Obat na du mendai kolong kuma. Lawalam ya u hajan jong u. Lawan ra ya u hajan jong Daniel. Bat wali yo i ya u markmat nama lawalam hajan jong u. Bat la ai ha u yakajing sensar. Mdei bo ai hau Daniel mo wat ngotu bakla mdei bo ai hau Daniel la ai hau ta uba komu kunu briu hakil o ya ka jing sensar jong u bat ya ka buram jong u bat ya ka hima jong u bat ke kinja benreu baro ki jaj benreu baro ki tin ki thlej baro ula ai haki bakin syakri u bat ka jing sensar u kalong ka jing sensar bom jukut ka banam dono bat am don mono bala ban penjot yaka kane kade ka jing tulpa yau khonu breu yau Jesu te kala jia haga ne ga ya ga bakado bau khonu breu Jesu lawan chigene perthei udeu nong sensar uba sensar halor baro Data ha kapor ha kasni Christmas laju kren ya kane barbor
Hau Isaya lakren ya kene ga jo ka jing tulpa kumbau Daniel lakren tambau Isaya le tulpa da ka wei gerukom. Haga kendai lenong ka dekat ka benriu baro pila jupule na det ya katoga dekat ka bong hangi la kayu kun kum ta ter mo kadai ka por Christmas. Kane ru dekat ka ya day ya ka por Christmas. Kane kam day ka por Christmas mereka de ka por jong ka jing sengamu renga kwaban kren ya ka haga na ka por ya uta ubala wan sing ne ka pertei ubala kayu sing ne ka pertei uday uta unong sensar yake benreu baro. Kane ka ying ka long kumne kumaka long manta. Mde ya kane ka ying kabamut ya ka ying jong i pastor. Lasan dori ya ka rengkat unong sensar. Ubah sensar na bom jukut se bom jukut. Ilas dang ya ka long ying da ka jing sensar jong try. Ngati bahaya kata. Ilas dang ye kalong ying da ka jing sensar jong try. Kisam lai ki badan haga ne ka jing seng pin yokem habang ong la sensar ye ki na duk bagi dang samla. Kabamut ki yad da ka buram. Kila yo ka jing sensar now try obalong non sensar ye ki men sembar ka pertei. Kila yo ka jing sensar Dau try ka bom jukut. Barhaga jing ya lunti jong ka jing em jong ki. Kidap da ka jing kemen. Wala ki mat ya ki jing ki jing ku slai ki kumne kum tai ki jong bene ka pertei. Nre kidap da ka jing kemen. Ngim jios ngeo bau sakri jong try lau ya tu teng teng ki jing hagi kam ki hagi jeka ki bu try nre. Penya kendo yu, penya siambadu, udap tanda ke jingkmen. Ilos ngeu ke jing plasya mensim, kumno, pelong ya kena ke yeng idap da ke jingkmen. La ke jing duk ha ke jing keduk, idap da ke jingkmen. Balai, kadau kalong ba, utau nong sensar na bom jukut se bom jukut, udan rengkat batki. Kom ta ke yeng jongki, ke yeng kadon ke jingkmen haka. La sensar ya kan ka ying da ka jing sensar ka bom jukut. Judan jingkel mar. Ngalakren cirhem kum batip. Judan jingkel mar haying jong pi. Yero yu try. Judan. Wei nigi samlah hadin boleh ya tho song kurim. Kumasan riu benai. Ula ya tho ya nga. Wang second diat ngila ya kelap no. Kawan ke jengkol mar. Upada ya thodon buram. Pelai kata. Balai ke jia kumta. Namar ba unong sensar. Badan bor. Na bom jukut ha bom jukut. Cham don hangta. Ai ngo yu blay. Sakri jung try pastor la plap. Judan jengkol mar. Kaying kabadab da kajing sensar jong try ki try. Usim ki sim. Unong sensar badan bor. Sisen bang lasdang ya ka berutrai kam don kajing kelmar menuru habam don jing kelmar don kajing kemen don kajing suk don kajing long bajai mo kat koto kajing ya kendo aksiden kemi kumala pla semensem kabang ngili dari kemat ngilawan dua ngilawan PJI Sakri jong try udap da gejing kemen. Pim kam yo i bendan nang ni da piwan dan tangi kemi da dai briu baku slai kemi tu la cepet ya ka bat simbat mit han ni. Ngrei ma isala ka kam. Namar i don kata gejing seni hau tau nong sensar badan bor. U sensar ma u ya kata ka jing jinjar ka jing kuslai ka da gejing stam baro. Dagating sensar badan bor juga. Badai kata ka jing long jong ka ka long ying ka mga yoi. Kilabo yaw bahaklit tam kung long sensar ya ki ay kay baro. Bad na kata ka daw ka ying ka long jay kung ilarway. Habat don, habat rayo sensar ka ying ka long jay.
Laduk lakerdu lam don laduna long jajai. Kata kadai kaburam kajong try komusim gisim try bala wanna bom jukut. Balong nong sensar ke baro. Perkat mapi ke kon samla ke badan nega jing seng. Perkat mengi baro hang ni. Pelong ya ki ying jong pi ki ying ki bandon ke jing sok. Ban don ke jing kemen, ban don ke jing sok, ban nam don ke jing kalmar, ban long ke ying ke bajai-jai. Wat lagi jing ke la ban wan. Mereka kata ke jing long jai-jai ke jing. Oh ke jing sok. Kade kata ke bu nong ruwai wang ke beneng. Hapertei kum habneng. Nong ruwai semsimo hapertei kum habneng. Namar badon kata ke jing syat sengsyar. Ha uta ubadan bor. Kisenran ke jong Jesu lada pipule ha ke gospel jong umat yos kelenong ke bapra. Kisenran jong Jesu ha ke we ke por ha ke jing yalenti jong ki. Kidon ha ke jing haban rengkang saga we pat ka sasiliang jong ke duriau. Kila song ha ka ling bat ha ba ki yai ling. Hap deng ke duriau. Kawan kal eryong, kawan ke eryong, kawan ke jingat pelung, bat kala telap ya kata kala mut kala temu ban telap ya kata kalin. Kisran gidong try, kila lenyar, kila yam kala ktang, kila lenyar ktang. Bat kiyo iu Jesu ha tedong kalin. Ulang kum bayot ya. Kekersiu yo Jesu, yung ko kenrat. Mem yo bangin sayap. Jesu ong haki. Balay bishop ting. Haba pitip bangadon hang ni bishop ting. Perkat kisran. Haga pork bedang yo Jesu markmat. Kidang shop ting ye ketingjap. Mudur mapi para bengit mentala da Jesu dang don bad ni. Habawan kitingga ni yo bo tiah gendong ngin kuslai. Ngin ong mengin yap. Kisenran jong Jesu kamri jingat ban yang ai pi. Tang bag kre ngam galing. Tang kre ngam galing. Kilak ong yo Jesu. Kikino baik kane gal er ngin yap. Kajuk ka jing septing bakin jabriu ka don hagi senran ro. Ngi hakine kit ngi jong imentaru dan sibon kibriu ki badab da ka jing septing. Habawan kijing ke balance shop ki septing. Mereka ni kabangidon kaman long. Bangin tip. Utang basan syari udon senda jongi. Langim yo udagi kmat. Koma yo igi senran. Haka ya jongi menta. Ngim yo kumba yo igi senran. Mereka. Yo udah kataga kmat mensim jongi. Kabangin yo ya kajing don rengkat. Kajong utrai. Kikolar jung ong ngalon kabat. Pihala kasli hado wa wain o kapertai. Jesu wala kular. Kata kaktin jing kular nyo hangi. Kalonggen kata kaktin. Kumbau dan lang bagsenran. Ha kato kapor. Onda haba kilio onda haba kibriu kibadon saudong ya kata kajaka. Kyo ya kata kajingjia. Kila kendit kyong uew no bro. Kapan lengok yaki. Ya kata ka bor jong. Jesu, komu nonsen char badan bor. Wei ne ubreu baka duriau ka kaungo yu. Kata kalong ka jing pelas ka dia. Para bengai bi hau tra Jesu. Ladangi long ki breu ki bela sensar. Hau tra ki tra yusim gisim. Kandon kapor kaban ong mano remano yapi. Ani kumno kat keto genyesem. Ki long jai kat koto go jing sem ki isuk ki ikmen kem edon jingos lai rum kadaw kalong namar u Jesu udon hasnda barbor ki senran jong Jesu ki la lachi silang gane ga duriau habau Jesu la kren sikentin ka duriau kala long jai
prabengai bi hau tra Jesu ka ying ka sem hang ni ka ba yo ga ne ga jing sen manta to kan mau ya kan ni lek na ka we ga jaka sha ka we ga jaka usin sharu trai ya phi wat ko slai utrai tip na gam ta jong phi on pendap ya ga jindon kam utip ya ga kot ka khi ajong phi utip ya ga pangga sitam utip ki ke baro bat lada phi pios ngau ye gin plus ngau jang i pastor dap tang da gin ngau ye ke be im community ka jelang mano ban perkat ha ka por be penyeng ya ga ne ga yeng krok krok ngajuan ga ngayo i be i tre krok krok on da habala dep kalau long kum ka yeng ka bala pernai kum ka yeng ki rius pa ki rudan ka dak ba pla ka jong blai ka bodin ya i silenter kane ka kubor ka khot yang i baro tongin bu yo try sim kis im kum nong san shar jongi batip ye kilong yeng long sem jongi kum no ban san shar yengi bangin don ka jing kmen bangin don ka jing suk banom don jing kulmar bat ki yeng ki sem jongi kin long chai chai to tran karku ya ka ne ka jing slok ha ka ne ka med manta